blog hai ni ke step hai ni ke video ngan hikai phi lai tali ki trick ke ba pensuk bahai phi pen smart phi ba pin sen pisa pan pha pisa lang ba u Google Pay ti hai ni ke trick don ka por em phim lap phim nang raban pin phi ha ban le detail ke cencar ba em kham tam phi be e ka por ban smart ti hai ni ke video ngan hikai kumno ba pin sen pisa haga easy step bong ti daga ba phi page ke video pin nang kumno ti ka sup ha ti ngan hikai phi lai ti step ti page ni video na do pasang do ban kut kana ba pin nang kumno ti ngan paslam show yang ya shpa don kapor ki pelok jong phi ki ong sen ya ka UPI jong phi ni sen ya u scanner jong phi ngin yo ban scan dan ni ngin yo ban sen nang ba ka scan mo ti don kapor don apreng jong phi yo le se phim nang ki yo phim tip ka don ka trick ban pen sup ham don kam su ban ya thoi ki ke account number jong phi don kam su ban ong ki details jong phi su sen ya ka UPI jong phi le ne ka scanner jong phi ki la ban sen click ha Google Pay ti anda phi po Google Pay klik hang ni profile jong phi tu ko don ko scan klik tu te ban share kini QR code jong phi klik hang tu la phi klik ta phi la ban sen ha WhatsApp subo example kum ta te kum tu te anda phi dap sen kum tu ta ko tu ko te le ki ong pat ip sen ya pen sen ya ka UPI number jong phi ni UPI jong phi ya be hang tu hi te klik hang tu scan copy kini gen ke UPI jong phi kini UPI ID kum to te klik hang to copy UPI te share ik block jong phi subo mentang ni share klik to marsin klik hang to kala poi pe la dai na WhatsApp don dai nang no kala poi direct te klik ya ban sen ik bisa jong phi don company tho ke te to dai ka trick manang kong to ka ba arpan subo unta phi om ban siu tier phi ha ban le Google Pay phi ha ban click scan ti ka don kalat kumno ba phin pen sup hai phi ti suklik ha Google Pay sunyon be ti kan pa kum ni la phi kwa transfer pisa na bank transfer ro mobile kan le be direct pay phone number ti phi kwa scan ro click kum to kala ya direct long kum to pe la phi nyon pay phone number ro kala ya direct til da phi pay click like bank transfer direct ro kala ya direct ti ka to ma te skawai pat ka step ka ni kai phi subo menta phi don ka AA ma ki pen be phi pen be don ka program de ne khu phi le de ka ba ngi join group te phi kwa ban ya transfer process ki group kum to phi la bang de hang to ha go phi la ban le bang Google Pay te le hang ni pay contact te hang te pay contact phi la ban ya pay hang ni new group te phila ban chet kan kino ban sen group jong phi te dep saat kita perlu jong phi te kapten ka group jong phi te subo mtang dep ta pai kare te margin click ngan sen pisa am kan poi skini kan te kum to ka to kan te split ang expense phila ban split subo mta pi sen spa san hajar tekan split sauto kato long kum tagen te ka sup ha phim don kam su ban split phi phila tang si sen don kam su ban sen we hang to te kan split hi maka te tang ka to hi te ngai phila yo ai nang ne te ngin sai sempat ha ka next video ma